Ka tanat pulit ka blabanta ban long kum ka kanhun ban kmi ban pej ban wanra ya ka jingsong sok ban telekam ya ka jingsniu menta ka kanti kan hab ban jubab halo ka jingja ha ka snong nongra kata ha ka laipho bat laipho trik chumang ha ka ba ki arngot ki habret kiladu ei la ka men siam halo jong kupa ka jingsha khot hajer ka tanat pulit ka dei hapo ka assembly committee on women empowerment ka bala thau kar pang da ka yeng do war thawan bat ka bala thung ya ka MLA na Shillong East ka kong amprin lingdo kum ka chairperson ka jingsha khot hajer ha ka te ka committee ka long ha ki laitili ki mat kat kum ka sithi balapha batru ban penti kana ban ka liang katanan u DGP u dei ban mi khmat harkat ki officer jong u bat la ipor ka tansngi ki pulet ban kre bat yakane ka sithi lapha ru shaw SP ka East Castles u OC ka Ranja police station harkat ka chiwer ka chairperson ka Meghalaya Women Commission bat chairperson Child Protection Commission ban poilang sakate ka jingsha khot hajer ki he pulet katkum ka khubor ka bo Shillong mil kurwo ka tiar yok diang leng ba ka tolong khubor ka penpau ba ka committee ka ipor ka tansngi ba kin penkre ba labtha ba ken ai ka jingtep ki bobnia kumba ki lalum halo ka jingja ki habren kirikot halo ka jingdon ki jingujor hapo Ranja police station halor ka jingsha thombor halau kurem ba ka jingujor ka ta haswa ban tam yakamet jingki arngut ki habret bat ka eipat ba ka tanat pulet klale hadien ki te ki jingdon ki jingujor. Of course ngin pan lut iki report baro mentakas ngin dang ya pha yaki sithi ngandang phone yaki members jong ka committee jongi ngin ya trade kat lang pat ka women state women commission namar mentala don kata ka state women commission ka jala jongi